kalong ke bapen ketang mensiam hadu kata ya ulok be ithap mensiam yala kalok ubalap slam ru bakan yo no ya kajingko jingkhia akamet kaphat ka jongka henry hapdeng ki jingkerman ki bakum kita ka jingim jong u yala kalok kinsan ulo ubadum tliu ulawan ka kinsan ni ki khmat jong u kalok kam dan shu hasla pathei la Pynbna baklayam na ka jingpang de ki Doktor hospital hakum kata kapor ka jingthang ka mensiam ka bomla shu ban batai badai tang ka jingyap ka bala ban ai jinghon ya ka jingthang mensiam jong u kumta talam shiguli da ka pistol usiat yap Lade kram ukulon lengtar ulayap hakaju kasngi bakalok jong uru klayap na ka jingpang ka blapat slam bhai ka kani kade ka jingja ka blaja shisha po ka jilla Assam ki khubor ki athu bahnen ka singi baar ka khat pratrik ujeliu 8000 pusaw kani ka jingja ka lapan pan yang khrat hakleng ka jilla Assam ha ka ba wei uhe officer IPS ula Siat yap no Lade Hadien baka Kurim jong u ka lakhlat no na ka jingpang cancer ka balabat slam bhai ka henen ka singi hagwa ti Assam Badya uni uhe officer latip keteng kum ushila ditia chitia ude usketri ka home and political jong ka sarkar Assam. Shushu kat kum ki khubor la yathu ba ushila ditia chitia ulab that jubor yala ka jingim jong u hapo kanim care hospital Guwahati Hadien baka Kurim jong u ka lakhlat no na ka jing shabat slam ka jingpang cancer baraba omla shu ban sumar pen koj biang yaka ka lakhlat no. Uni uhe officer ubla shimshti saub nai namar ka jingstom ka Kurim jong u banyadan ringkat bat sumar yaka hendrai hakani ka klip mat omlali eshu ula du no yala ka Kurim jong u nakadaw jong ka jingpang kumta nakani ka daw ka jingkhlat no ka Kurim jong u namar ka jing sosik thang hakamansiam ula shim no yala ka jingim hendrai ki Pulit ki dapan longpat ya ka jing toket banlap ya ka jing pentikna bat ya thu ru ba uchitia ula pendan kam da ka pistol jong u hi ban penkut no yala ka jong ka jingim u Director General of Police ka Assam u Janendra Pratap Singh ulapan pa babaro ki Pulit ka Assam kidap da kajing sosik thang halor kajing khlat no uni uhe officer Pulit u DGP ka Assam ulapan pa Haransan X ka jong u kalong ka kajing jak bapen sosi ba ushila ditia chitia IPS Hajar Khandai RR Secretary Home and Political Sarkar Assam ula shimno ela ka jingim henen ka janmit tang Hadien ka tu ka ni minute bola let ya kandu yu Doktor la Pynbna baka Kurim jong u ka lakhlat no na ka jingpang cancer ka bala ya khun ya ka te ka jingpang la slambha ka tanat Pulit jong ka Assam baro ka wei ka dap da ka jing sosi ka thang